Mentaka sengi haga shnong Mawkohphet Southwest Khas Hill District dalap ya ukhaw bala puot bala khleh lang bad ukhaw rashon ha ka ba kala long ka jingma ka bakraw na ka banta ka kot ka khia jongi pat ba la da shet pat bam ya u katkum ka jinga tho la ong ba yaw ni ukhaw u badi ukhaw rashon la ship na mokrwat na u wholesaler badi sam shiki pat ba lamba ki dealer ba ka shnong kala penbe na kaliang kinong tho khobor ban pensisai kata maria yo jingtip kila her chaga shnong Mawkohphet bat lalam bajan baro ukhaw ha ki berni ulong kombale tho badon ki berni khaw ki badon jan marshiliang hapo berni da uni ukhaw bala long put halo kene ke jingjia na kaliang kawi kalong kime kabana kati ka shnong kale tho bahaba ka shetja ya uni ukhaw ka shulong jam bat kam I bha kani kalong kime kale tho ru ba kila persang ban bam henry om so tho shu lakasma ayu bat hadin kani kila bread no kim not shu ban shet ya uni ukhaw yo kan wan ra ya ka jing sneu ya kamen kumta kila shubu no don pat ki betho bahaba kila bam ya uni ukhaw kam kedang ka shudap air be ka kupo haba kli na kidong sam khaw jong kani ka shnong ba ka laju jia man ka por ni tang menta henry na kaliang jongki kila ong ba ka jia tang menta ka sin bat man ba kilit shim ya ukhaw na unong de kam pat ju jia kumni namar kata na kaliang jong ka shnong kala pensanga shua shipor ban sam ya uni ukhaw rashon namar ki don ki jing saus ir yo kan sawan ra ka jingma ya ka kot ka khia jong ki pat ba anong chong shnong ha ka ju ka por la kerpat ru ya ki bor sarkar ba ki de ban na pej bha ba kin a shi ki pat ba da ukha u ba bha khnang ban light na ki jingma ya ka kot ka khia jong ki pat ba tong khaw ngan chadja te ngajet buju jet te ji phala chula jet ki en bon de ki long nan khaw tawa nyo kan re te ngajang la si en tadu arta re la chem pa de jinan marchliang khaw jinan marchliang arita I long nan ni khaw te nga de ngaji la ngo de ngajet jet dan ne ani se jet chai rat pencet te dala chet ata ajau kalong per kalong tik kalong bej ketaj long nan ita ibu eri long ni atai long nan I ta de nyala ngo tawaci abam le abam bu sale no acherala lasnya ede re nan ni khaw bu jo mano te chuji la ngo dan de rata kan I aya ini bu en ne kata kata tes nyu chet chalarat bu en bon tanan ini de jo le se ka pen snu oi aji kam tam nga bu en ta ina long te chet chalarat kata ini meladep nih. Ini meladep. Ini meladep di Sumba. Orang meladep sam ni tahu kau bagi wan komplain. Ki ong ba dak ba me atau jaru long kalong kedang re deh. Kalong long stin kamet kau mana kata wada yang nu kau skor bro. Tapi tak bro ki ong na ong tahu kau be dak ba dak sai ong tahu bro ki ong pir kalong pir long nu tahu kau li. Tu aja pet nga tu long na kau kau. Lah julap teng nan ni terkesan kau. Tak kata. Ini Desember be Januari ki be objek. Ya mana. Thu ki nong bam khao nong nam tip no bang ai berni to be yo san pel. Thì ai chỉ berni. Jeng lap jeng ati tang. Sniao babe yang orang ba shnong ki sosi ki sniao haba kini ki nong bam khao ngi don hapo ka shnong Mawkohphet atli ki grup A but group B te baro atli ki grup kelawan komplain hanga ba ngi yo khao ubas new ubala dan shet ro I bad lada I ro anda bam tu khao kapan new pen atpo pen ayu te la pej I ti khao ngale check pro atli ki center ki jaka sam khao nga I shisha ki khao ki bas new te nga kerpat kentu ya ka sarkar ki badai pej ya kene ka nat bam di kenangan yo jing ko jing khia ki paj ban shnong kan ma hi ba phien kham ya ai ki khao ki ba long hi bante kamet kapat dai te ba kum kin ki khao te kin wan ra e ki jing pen sneu pen yo pang hi ki nong shnong te kum nong kum urang ba shnong te ngas ngau khia jo ri kene ka jing lap ka bangi I ba te ngam tiep ka nagano ka hakano kurkum phi ai khao uba lai kum u khao ban ai siar ha ba ki siar ru kim da ya pu bha te nu khao te
Kerpat kentu mereka kesokar ba phinyala bania siam khia bania pejlem bania sheklem khaw ba mi hang ne den du tan rai bas niu kumne na du na tan app ni si ai ne us niu halentir ngam tip kum urang ba shnong teng su kerpat kum ta